Sunjuk ki wahe shnong kari jantia lembat ka KSU, JSU, FKJGP, JSM mat kiwei sang phalang henek sngi kala le yakandu yaw sembut menteri rangba kajelau ba Preston Tensong ban kerpat na ban bu no ya ka police outpost hak shnong lapangam hadin kejawan kentur pot jong ki karbi ha gejai kejaka habai kren bat kinong tho khubor wahe shnong jak shnong lapangap uba daimon mi langdo ulaong ba nagaliang jong ka shnong kadon yak saki satar bagi dei kejaka lum berpentor kidang ha phapo uput usam jong kisnong la pangam susu nagaliang jong kani ka kanhun kalapan na uba Preston ban pha mardor da ki kanhun pulit ban pahara ban ai jingida ya ki pajba jong kani ka than knang ba nagaliang jugibor jong ka sarkar Assam bat kumjuru ki brio naga jaj brio karbi kinamwan ban Lucia ya ka kam ka jam ka jongki khamtam namarbun kijue kendu jinge habedei hakapor kabatung batep bat kumjuru hakipor kiba kilej ot ya kijingtung jingtep kijungki ni na kaliang jong ka sunjuk we chnong ka rijentia rangkat pat ki khon ki rayot jong ki pai jong ka rijentia ki ba wan la ki sen ba per ki sen balang rangkat bat di rangba chnong bat ki dokot jong ka chnong na po lapangap iwan na ka banta ban ai swa ka jing khublei ka pakerpang ya kanika sarkar MD itu bat kumjur kerpang ya ki bor jom ki police force bat kerpang ru kantam ya i home minister i badai deputy chief minister bat kumjur ya chief minister budon burom jongi amari ka ai ka balajia ha ka to sngi ar pusan terik hang tai hapo lapangap ya ka ba ki breu jong ki karbi gelawan ban lebor ban thombor da ki biwan ban pha i breu jongi bat thungdem bat den kata bagi bru jong kasnong rangkat bat ki i paiba jong garijentia i balawan ban pe ban sakhi ini i baka don sisa kata ka jingda bor dan ka encouragement i ki jaka badai hok daga chilang mentang ilaka bat kumjo daga dor bar chong jongka lapangap te haka jong por na kaliang jong i kum ki bru to por kila don haka jimbun jong paiba ni yulum lang hantai kila don ya ka ta ka jingjenrat hoi ya kita gideng bagi mi kensan ki briu jong ka Assam ki badai ki polis Assam rekat bagi briu jong ka KEC rekat bagi briu jong ki Karbi ki bawan ban siat tirkas ban siat suloi chalor ban siat ki rover bullet ro ya don ki member jong ki bala dai nagi terpeng ban konta terter ti kalong ka ai ki ba mi snopsi na lor ba ka sarkar ban ki bor jong ka district ki la ba ki briu jong ki bakin ya kren ya ka jing ya penbet boro arliang kabamut bat ka sarkar Assam leni na po ka West Karbi Anglong bat na ka West Jentia Hills e boro al mut ki DC bat kumjo bat ki briu jong ka sarkar jong ki te nrai kimburom na mar bala dep kim pos ro ya ka status quo nrai ki wan na ka banta ban pinkeng hoi ki ngi la tip bedai ki jaka ki bengi ha bi ban ye penbei tikena om ban ngin ngai yo tau imaginary line leni utau Google Maps yo line bakila mudur maki Raina markat pampat don hi ka recommendation baro artoli state ka ngiro in habat hi la ka jong ka khandau in batriang la ka jong ka khandau na marba ka ha papo ka jing peching jing sinchar jong ka shnam te ha to ka por long ki briu jongi ki jinjar bha mana ka por bon sen begini ki karbi ki wan ban kular ki wan pan penwit pentut pan wanra ki jing ma na ki wanra ki jing punjulor kum hagani ke por badai ki sowing period bat kumjo ag por harvesting period ani ka por thung bat ka por ot yo kuba amarngi ki nong rep hamtai ki dang bun bha ki nong rep kum ba prapro percent ai ki nong rep par kitu ki dei ki lang khala jong tele de ki myo ban rep ki lang khala jong ha engin lai rep ba dia tu lom ru be thung ding ba le thombo ka Assam ba mi thung yo kuba lom hang to amar ba ki bon ki nong rep na ka banta ka jak po jong ki te nakata ka daw mong iwan man ne hang ne iwan bu ya kanika jingkerpat kanika petition chaka sarkar ba kanyarap bat tha kloi ban le kat bala le si hadu manta la sai le chisngi begin set up ya ka temporary camp hangte amar bagi priu jong ka force ni ki pulit la po ka jela miklia jongi kin yo ban shong ban sa ha ka tu hi ka jaka ha ka tu hi ka lom namar ba ban yo ban pet ban i ya ka jaka bakin singan ban yai ban yeng ginong rep jongi hoi idang don sisa gi jaka di bahab ban thung biang yo kuba namar ba ngidang ap ya ka le se ka ni por ba gi don ki por gi ba jenjar ba ki padon ni ki proper irrigation canal tingidang ap ya slap na lor
te na kata kadau ngin hapan pendep ikitu temantang ngin not show nadu bejia katu bad haka step jong ka ar pemilu terik ro ngantau benai ngila yo ya ka report na irang ba snong bala don biang ka jing thang ye kita ki trap dan ki jing trap ki ba ki nong rap ki bu i jaka jong ki la don ro ka jing julor hangta para don ro ka jing temu jong karbi pan pendo pendam sio kuba ba ki la thung lepa ten na kata kadau ngi wan ban kerpat mene te ngi sngau burom sikade ya ba i deputy chief minister badon burom jangi iba preston tensong ila kular ban le kat bala ban pen klo ye kani ban nakaliang ka sarkar hiro bai ong ba in penbor pengin yele ye kani na ka banta ban bolang hantu bakala ban long ka adjacent kam bat ka asam kenang bagi bru jangi ken singai long ban yada ye katu namar katu kan hab ha kata ka benta ka badai ka different place le ka jaka ka ban kin ha ban ye penbai namar ba kan long ka safety ya ka life jong ibreu ki badan hang to tekan senjuk ko he chong rijentia ka dorbar chong lapangap pi lawan senran ban kumju nagi ni ka nagi sem pa per ka GSU ka JSU FKJGP nata ka JSM bat ki wei ki sengi pa per ki badai ki khon jong ka rijentia pat ki khon jong ka briu nyau trep por ka wei kata ka dai ka report ka ba ngan ra man ta spi kum ki press ki media pat ngai khuplai ro ipi bis ngau ha ban ai ka ba shai ba ka jing pen shai ki khon jong ka briu nyau trep bangin long ki biat teli na ka bentaban penim ya garibat ka jet penreu bangin ya teli ha kana kono ka jing ya kan ar ki jing dia nrai om bangin ya penki la ne om bangin ya viang ding ban penpori ki jing kulmar khamtam na bi ki pres ben ai ki jing sai ka papaka in yo ben trelang apa ka briu nyau trep pat kum jo hi apa ka jala mi khlia bro ka wei kublis bon Kalau kopi yang panik ni kan, bos nama pikuak bekang makan dia ke tak berong. Temporer ni yang pikuak makan dia binok sana ke permanen makan nanti. Actually ya ka aupo sangtai ni kwa bakan yo da ka permanent nrai hakan ni ka pol pementa ban ngin up hado ban yo ya ka pos ya ka aupo sa permanent kalong ka simpor namar ka jingjangai na sai sama pos ban na kanduli ban na bertu kalong ka jingjangai ba arpeu hado lai peu kilometer hado halapangap namar ka ni ka road condition kamlong ka babha kalong was ba kadai kiti bat kalong khorung haram dagin yai hado na kanduli halapangap te haban lech sepo lapangap in hab yai lembaga namdong bat kumjuro ka senro bat ka siapnai ke snok barit kan anda po yang tu kan po saka lai peu lai pusan kilometer te ka por ka banja ke ni jinjia kan dalap pun po yang tu kala bandon ke ke jinjia ka besosi te na kata kata ngipan hi ya ka outpost ka permanent ya ka home bat kumjo ya ka sarkar badan burom jengi masing baha ban perkhat lang hantai na bahkan le no ya ka permanent te hakan ni ka por pat na ka benta ban wanra ya ka peace and tranquility na mengin meeting ya ka chongsuk chongsangai jong babun bolang kamtam binong rep bat ki do ki snong lapanga bat ki wei ki jai menriu khasi penar ki badan hang tu na ka benta ka ni temporary kam kala bandai la shai la chisni ki kata ngi kwa ta kamu ong ho ya kani kin penkloi kat bala namar ya kata sisinya arsi temla namar bagini ro kin habi song he ya ka jing perkhat jongki dan kaliang jongi tingila ong lei bala kat bala eta subu kesi sajai ko don kamba namar ya kani to ho kin habia i segi lower division jong home ro na ka bantang in pensiawi ki na do ka DGP IGP bat kum jogi SP bat kum ta ter na kabanta ban kloi ka bala igani bangin wan rap ya chong suk chong chngai om bangi kwa pulit na kabanta bangin seluruh bania kun ni bania fight out te police banta kita kan nga kerteng jama ka de yu cut bait di shortcut e lipon de presiden jang ka sejuk wa senong ka flame jama ka de Arminius C lipon nong hangte kanai kamdai kesin ke ba nongkong ai ngi andai kanai kesin ke balai kanai ke jaka yu haji amanta la ayengi da kilong swaman swa bat mangi ngi dai kinong ri kinong yo kenti ko manong kiban peit ban sumar ye kene kilum bat kilong kha bat ngene kilum penthor ne kilong kha ki badon hangte ngem yo ira ba ka don tang ko bai ru kilong kha ba badon jong karbi andai nadu kilong kha bat kilum ngi don ka sakhi sabut kum kinong song snong hangte bat ru ga jo ko pot kat ba mangi kinong song snong man swa kampat da don ra kanem kristan ke nong song plong jongi ke hakite ke jaka ke saitle ye ke niam kurkom bat ke saitle ye ke festival hakite ke hakite gilum bat hadu mentangi kum ke nong song snong andangi la lech ke niam kristan ye sumar ye ke ba ke long swa man swa ke la ayengi
bat ngile ya ke badai ya ke babah na ke banta kim lang salang bat ke sunong kataw bat hagi tay gilum nagaliang ginong sang sunong jungi ke balong tang ginong rep sudah ngi pendon kam ya kita gilum hagaban rep ya ke balum bat hagaban rep ru ya ke sopan saw bat kum ta sibun ki jing rep ke bangi ki nong sang sunong hang tay ngi rep bat ke jur ko por kisngi ki baladam kisnam ki baladam kam don ragano ke jing yakne lana ke jing ikna tar pedeng jong karbi bat bangi kum ginong sang sunong andai ke belongkong ke jing pensnya wingi kum ginong sang sunong kalong ba house nam arajar kat kendai nagalian ke bor autonomous council jong ka karbi anglong kala pentre jur bor ya to serok ha gitu kisnam dan nagalian jong ngi dor bar sunong ngi yai rali ngi ya persya angkat bat ke jing don lang ke sang balang ha to bor ndai ngam tip nagalian ka government ha gitu kisnam banalian ki bor administrative ki ele kuno ka asam ka yo bat pentre lai do sngi lebat met ya to serok bat house nam arajar ar pholai nagalian jongi ke dor bar sunong iyo ye skim naga government ga jongi kata ka dei skim jaika ka bangi khon ngithung ye kideng ha kite ki lum thon patandang le de thung ye kite kideng ine ki karbi ki sim ka bu ka bakam tra ye kite ki jaka ba dei ka jongki ta ga jing penyaj pastat jongka district administration bat ka government ga jongi ta ka don ka jing ye se tho bat ka don ka soskolar hangte ba nang nei sekman kam dei su ba nagalian ka government jong asam kam dei ban pentre ye kino ki department nagale ke jaka ba nagalian jong i kinong sang snong ro ladang iyo kino ki jing mentoy ki jing ye dei bat ka imlang ka salang lana ka roi ka par ka snong ka thang ngem dei su ban tre light na ka kamrem aga ba ke karbi ru kila ban re ban mangiku menong sang snong te ru kila ban rem andai da ka bompoy perkhan aga chpeu tarik jong ne unai nagalian jong ki karbi ki wanra ye ki pu silum bat kumju ro ye ki sipai ban yadai ki langba ka jing kersan lang jong ki sen bhalang jong ki kita gede ki ase kila kam ye lede ba kate ki jaka gede ki jong ki pada ke ju ka por ki penjulor ye kite ki jaka da ka ba ki mut ban thungding ha kite ki jaka te nagaleng jong ki kum kodor bar snong ngi ai galat ye ka district administration bahkan wat ye ki lat kelenti kumno bakin le khnang ban long ka basuk ka bakamen ngi kum kinong song snong andai nagaleng jong ngi kum kinong song snong yo iba hadu artayong ngi ailat ye ka government bat ye ka district administration andai nagaleng ka administration kamla le era namar kata ka daw ngi nagaleng ka jong ngi kum kinong song snong ngimban se aga arbason tarik ngi habban tur dal de sate ban penjulor ha ka jong ya kite gideng ke bala tung ha kata ki saka nagaleng jong ngi kum kodor bar snong ban penpang baga tei ka hok at kanong kunti jong i kum kinong song ngi habban penpaw ka perthai ba ngi habban le ye gene ki kam dalade nang ba ki karbi ru kin yo tip ye gene ba gene ki jaka gene kinong song ai jong kinong song lapangap bat ka government jong ir pan tip baga tei ka jaka gene ka hok bat kanong kunti jong i kum kinong song te tenagaleng jong i kum kinong song ngila ngi yo ngi don ka sebut nadu ki pata ki bangila de register ha district of west jantai district bat kumjur ki land holding bat kum tata ya gane ka saki sabut ngala de bai cheki department bafer nga tharai ba ka government ka babat ya ka bor sensar mata bakin sim ya gine ki land ki lanti ki bangi kum ki nong song snong ni don ki saki sabut ba makiru kin yo ka saki sabut ban penyaj nanti yau putusam andala poi ka por ban yapan baik put hapdeng kini ki art leki jella kan simti ya ka e ba nagaleng jong ikum kinong song terpan pada kumjur kumbangia kendu menta isa ba nagaleng isa bat kumjur bat ketim jongi bain singam ha ban ai ka cingya da khamklo ya ing kum kinong song angte lamar ba menta hi nadu ko to ka arbasan ke special force jong ki te ki nong karbi bat kumjur nagaleng ki KSA ke jing simbenta jong ki kadon ke jing penma kadon ke jing berngem yengi kum kinong rep hante te hagane ka por ka ba yengi kum kinong rep na yengi kum kinong song namar ba dang menta ngi yothung yo ba hante halum thor tala da dei ba ngi kinong rep ngim yo alat ban lech pech yo ba phau ka bomut ba kamantoy yengi la ngim yo alat ban lech pech menta namar ka badon kam ngi hapan penbiang ya ko man ngi hap ruban le yang tei nang ba tu ba jong ngi ha amsan
Teladang mengi kinong rem inom yo alan. Banlek penhe pensan yo tu ba jo kinong rem. Kamantoy yang kinong song ban yesong yesa ante. Kamdon jengmut yang kum kinong song namar ba omdon su lagi bay 4 kilan ke ban penim yang kum kinong song lain dengan kamrem. Maka tak ada ngakar vaksin yang government ya ke bang liya keren ban ke bang kerpat maka ngakermen bang government jongi dan le yang ya ke bodon kam.